12th of June. Kuble yapi baro. Naka gospel katkum o Matthews kalananga basan record sao popra. Pide banlong bajanai kumba ukpa baneng jumpi ulong bajanai. Natara born mangi tangsi osngo kinegi kintin ngi perkat ani nga bajanai kumupa baneng nga dangdon hakane ke perthe bun jing telor jing duna kiwi ruk balong komta upa baneng udon sha baneng no problem ingimla don give perkan o nga super shang rebala te ban upa baneng no chance mo sngap biang pide ban long ki bajanai u jisu klema de ba ushu jingmut suggestion of pershang teng teng kat ba phila no pide ban long bajanai kumba upa baneng jom phi long bajanai suk bha sngap wong kom no iria ginong shun jom phi duai na banda kito ki balebe ni phi kumta ba findup long ki khun jang upa baneng jom phi bas pet mangiru ngi baro ngi long kum imene ipajungi kadur kadar jungi de jungkum kikmi pajungi te jisuang lada fisngo phimla ban long bajanai kum upa baneng pide balong kum upa baneng ki khunjung upa baneng kum nang ila ban long ki khunjung upa baneng tang atli ki kam iriginong shun duai na banda ki to ki ba le benefi tushisanon ngistang balong ki khunjung upa baneng ban ngin kala long ru ba janai kum upa baneng pen na banda ka jing suret uji suang pide balong basurit hikai na nga na bangalong ba jemnut basurit na banda kiwi ki kam wai kiwi re na banda balong ba janai uklamong o malumala uble ula ai haga donor jungi haga mansin jungi kane ka bor bad ka jinga ban long bajanai kum upa baneng te ko homog mataga singi pide ban pule na kane gospel jo Matthews kala nang basan pide ban pule na do lai popra hadu sau popra tang shi podekot pule lang bat puson lang bat pensa isi bun gejing mot bat gejing kai bau jisu ai ngi ban long bajanai kum upa baneng bat nget skem gane ngi la lada ngim la unnamong uble upa jisu la ong ngi bangi la ban long bajanai manang taga daw u hikai ngi gane montaga singi bat nget skem tang artili ki kam ngi hable duai na banda ki to ki bele benefi ban yeri ginong shun jumfi but ngin kalalong ki kunjung upa beneng bat suki bajanai rukum upa beneng baru bele upa unsa kerko kada ingi hagar teng pa baru kun baru mansim bakot